Kublai si bune pigi paralog ki baju page ya ki video jonga kakarteng jonga kadai u happiness tempuny ba na ki thainong stoin kakar pat lem mi pila dalong ka bala ba pini subscribe lem ya kane ka video jonga ba ya ka channel ka jonga te ka ka bang akwa ba ne kerba pimenta ka long halor ka to ka khubor mo ka ba POE ba u Rahul Gandhi ulasha aikis hapo ka Gujarat High Court halor kenungrim ba hana ba u penjak burom ya ka Jait Modi kadau tenrai ka long ba haus nem arjar kendai ka ba u Rahul Gandhi ulej siapo Karnataka mo state Karnataka na ka bentaban yalap election hangtum te ula keno ba unirap Modi bat ulalit Modi ki long kita ki nongtu bat ki ba korop mo ki bankruptcy te bat ki la phet sha UK bat ki mon paisi India na marar ki wan India ki la ban syakem te halor kate ke jing keno bat kate ke jingkren ju Rahul Gandhi kalapen ketamat yong ya kita ki Jait Modi mo ba ulas keno ya ki Jait Modi baro de lor kata nongrim ba uwe na ki MLA nang tai na po na po Gujarat ula file case ya kane ka jingkren ka jong u Rahul Gandhi bat nakaliang kakut hantai ru kala sim action ya kata bat ka senten ki Rahul Gandhi ba udai ban siaset jail dan siaset hapolok op hadu arsnem bat undur ke jinglo MP ke jong u bat unom laru bandang yale election hadu prasnem te tip mo lada u Rahul Gandhi unle appeal biang siapo Supreme Court tip kan long kumladin sengin senang ya page mo ten re kane kalong pat ke jing senang yangi ken kitu ki baju penmi video ki bachet ken tho ya ka sarkar ki bachet ken tho ya ka ya ki rurang ba mo ya ki rupau khmat jong ka jela bale se ngi ken tho bomday ngi kren bomday ya ki le se kata ka jingkar jong ki kamday ngi kren ke mod bale se la don gi ru bisni ki bro gi ba sung smart sung sting bale chipo kot kin ra ka to video ka jonga ka jong phi chipo kot ka mod ba ngin changat e khama kha la kot bat ngila ban sha set jail te namar kata kum ki paralog ba ik kamut ba ngide ban long ba start bat banom de ban sha riam la de ha ka shrip jong ka ain leng ba da kino ki comments ki jongi mo te ngangit ba ngi so thu ya ka ta bat ngim de ban le kum ta te takat ne khub le shibon